Ngangai baru na pi kham tam gitoi ke bala kham he ka karta pidang ken mau ya iba shrolen san mar banyang iwei ni ke rang ba khasi bala pau pha ka imlang salang ha ka ri ga ja benriu ha ki snam men ba idang don hasla jong ka purthai ka karteng ka ba pau jong i ka long ba shro ha ka ba wat ki khna kilatip ya i kum uwei ni ke he spa ha ka jilla me kalaya ha ki tai ki snam ha kane ka jing batai ka ba mentang na wanra lingkot syapang ka jing im jong i ba ki kam ki ba ilale ha ka por ba idang don hang ni hasla jong ka khandau la kha ya iba shro ha ka shiterik april ka kandai spa lai punyau hamasun ram iba shro iwan na ka long ying bompat long kristan ha ka baningkong henry day hadin ba iladap saupos nam karta isakala kristan haba pai shaka pule puthi ke jong i om shem la tho abnya bat pandap ye ke jing pule ayu henry haba pai pat shiki kam ba itrai ilong ba itrai kum u kontraktor bat ilalong we ni ki kontraktor ba paunam ha ga jilla jong i wat ka sarkar ka nyau buram bhaya i namar idei ba ju shim bantaru aki ba bon ki kam ki ba bha jong ka imlang salang per ilalong ru unong ai kam ye ki hajar ngut ki breu ba ki samla hari kasi kumbangin tip dai iba shro ibala pentrai ya ka that building jong ka secretariat ya ka fast peace JN stadium ya ka Don Bosco sport stadium ya ka electric project jong ka kerdam kulai nang ta ya ka social science complex hapot nehu ya ka supermarket atura bat bon ki wei ki kam ki ba iba shro ila trei ha ka bangamla banjer lot ya ki kam ki ba i ila trei kaburam berkanam gojong i kam dei tang hapot Meghalaya ka balapau berthai henry wat shabar ka jelaru kilatip bhai ka nam jong i wat hadu Arunachal Guwahati kidang don ki jaka sarkal lane ka sarkal kala itu ya i kum uwei ni kinong trei kontrak ba pau nam bha ha ka jela Meghalaya bat ka wei ka bangis ngokumen bantip badai iba shro ibala seng ya ka Mausan Ram Bodal Area College ha ka bala pli ya kene ka college ha ka arpunyo trik September kat kandai spa kandai punyo kene ka college menta kala palat arposan snam bat kala long ru ka jingman toy bakrau ya ka than Mausan Ram kham tam ha ki por men shwa badang duna ki school kat no kala long ka jingerap iki duk ki suk ban pule halashnong la laj ka bailej baiwan ban pule shabar nalashnong ban ye keren ye ki kam jung i ba shro ki don shibon ba ki ba ilale henry ka shulong ha ki porman shwa ki dang duna ki ba bu jinggan mau la ne bu jing tho ye ki kam ki kraw ki ba kum urang ba ilale kum ga jing ai jing mun na ga liang jonga ye ki ba haying asam la sngow dei shibon e ban don no la ne ban tho no shapang ka history ga jung i khanang ban sa ka nam ka buram ba ki kam ki ba kraw ki ba i ilale uwei ni ke rang ba jong ka kur mal banyang henry haba pai pat shaga jingyap iba shro kalong ka basngosi adu kata-kata namar ka por ka bompoi perkhat ai ila lek no nang nena sla jong ka perthai kat ba iba shro idangmut banwan na Guwahati sha Shillong da ka helikopter ka bakateng di pawan hands hakane ka por lai shonglang iba shro nang ta usai prian sangma ubadai Meghalaya Community Development Minister nang ta HN Marak Aldendu Chowdhury ki badairu ki MLA jonga jella nang ta Airak Marak ubadairu Deputy Speaker jongka Meghalaya sakiwei pat ki balatip keteng kum riksang sangma Novelson sangma bat usudhil sira kine kile shonglang ha ka ju ka helikopter rengkat iba shro mar banyang laong kat ba ka helikopter baki shong kiladon baro shipongwat kentop ye ki pilot arngot ki banya ilong kapten jen baru kapten anan ha kane ka helikopter kile shong baro shipongwat bat kalami na Guwahati ha ka puar shibaje mensngi bat la entat la kumno kan poi ha Shillong ha ka puar shibaje arpau bat satang 10 minit bahkan sapoi no anong ba Shillong kapten pilot ula persyang ban penpai biang no ya ka helikopter sya Guwahati namar bo yo isu bakla dom palat kesun benang bat ya kanela pentip ru sya Guwahati pahab ban pai biang namar bo syamla yo isu kesun benang
Henry ke balengok kalong hadu ar baje 20 minit kene ka helikopter kam syam la wan phai sedia siapa Guwahati kam syam la poi sedia siapa Nongba Shillong. Bat nagaliang katanat Air Force kala phak sentiat deki arteli ki helikopter ban yo jingerap yaki ki belatip keteng deki Mi-17 helikopter ban lej a jinyada ya katei ka Pawan Hans Henry leno e ka ne baro namar om syam la yo sedia ban yaram bat kasun beneng kala dom syabapalan. Bat hakapuar janmit ka Pawan Hans kala hap berkala ingkong no aksnong nongkla kerdam kulai. Hakane ka jingplu jongane ka Pawan Hans laong shiphawngot ki breu kila yap haju nadu ki passenger ki te ki be syong kentup ya ki pilot arngot rangot na ki be syong haka baro kila yap bat kila klat lot hakate ka jingplu jong kadai ka helikopter. Kene kadai ka jingya kendu jong ka jingem iba Shrolen san marbanyang wei niki jaj benriu jong yu bala pau pha hakiliang baro kumunong yaram kumunong seng yiki school bat kum wei ru niki briu baju dan benta haka lang salang lada mai nang don hadu menta dese kan long ka jing mentoi ya ka jaj benriu ka jongi hudlai shibon.